megalayapost.news Kum kawai na kathong man pit ngore kasnong kathaw na kabanta banyadai ki babun jaj ki kam snew ki bakta ai ke imlang ka salang kasnong umsaw nong bri nen kasingi kalapan skami ki dkhot ka VDP rengkat ka jingshim smai banya trailang bat ki bor pulit kariboy na kabanta ban penne ya ka songsuk songsan ki pat ba nong songsnong hawa pen skami ki dkhot ka VDP ha ka te kasnong umsaw nong bri tawan ban chumentado officer in charge kanong po police station Michael Marang baladon lang ru rang ba snong ba mission tron harengkat ka jingdon lang kiwi kiri rang ba na kasnong ha ka ni kasingi na kalyang officer in charge kanong po police station Michael Marang ula ay ka jing pensay halor ki kamram jong ki VDP ban pai ya ka songsuk songsan ki pat ba bat ula batay ru halor sibun ki jing trikam ba ki VDP ki haban tray bat ki benta ki bakim day ban tray baham ban pentem sa ki bor kaan nakalyang ba mission tron kumurang ba asnong ulay kublay ya ka tanat pulit kariboy ki balawan ban penskami ki ni ginong yalam bat ki dikhot ka VDP bat upen pa ba ka snong ka kemen bandan ki VDP namar ki di ginong pait permannya ka bahak kamiat jong kinong songsnong ula ong ru bakum ki VDP ki haban sengap ru ki jing betha na ki bor pulen barhaba ki trikam ru ki de bantrai naphang klam dadan ka jingle shiliang lakade yau bahiyeng hasam ne yau nong songsnong namar ka an ka de bantrai lang kumju klam dadan ka jingpen ye pher habadon kinu ki bale ya ki kam snio dok paro ain kalong kumju kata ngire banpat hapi ki dukhat ka BDP lada bidang dong ka jing sngau ba yo men jengam long ban kem yau kur jengam long ke phim pat long fit ban long ki dukhat ka BDP tang ne ki don ki kinthe ki nabanta ki namar ki don ki kes ki bapo snong ki bangi kum ki sinrang nyemlong ban le ban keli jingkeli ne ban le ban kem na don ki kes ber kinthe te ka kamram jong ki kinthe kalong nabanta ki kes ki bede ber ki kinthe de namar rau bangi jit ya ki ni kilong kmi ki samla kinthe balong ki dkhot ki BDP nang baladon kilo ki kes ki bede ber ki kinthe Iladon ki dukot ki BDP ki bala ban le kem bat ban nonra ki shador basnong lane ban pentip ki shagabor jogai te kita finde ban klat kum ki dukot ki BDP kum long na do menne kum dei tang ba pinyada nam ta jogasnong pide ru kinong irap kinong kersan na menta ki basham lanot lada pin mentang impadon gasten ka baisten ka baida yo lese lasai jisi ondang ladon ka baiseng baita kumbala jumut bane isar ngila banirap ban pensnayin nene bentet kino kitien banirap segi longyeng ki badok lani bamat jenjara po jawsno te ngakermen ba ki BDP po jawsno sonong bre banadu mata kesni IP kene ka bor kumba isar ila penskem yifi kilong ki dukhat bapura bapila ban trainer ne syakmat baka snong sonong bri habarok saudong jongka ikermen scam banginio ya ka snong ka songsuk ka songsang iyo sipun ke jing mentoy lang bay jing don jong pi tanga kermen scam bo play undar kat barok ki khot ki BDP ya bo jong snong pinio ya ka met ka bakot ke bakhia pindon ke jing bot jing perkhat ke bayni dur pat kam tam ba finbu ya play ya khmat ba fidan hakano ka jaka ba ublay udon hakmat ba ngila ban train nang ne sakmat ya ka imlang ka salang ka babit ka bayang hapo jaksnong te sachisin ngai ko blay ya isar ya iperlok jaki baro ki balaiwan hapo snong ka jongi khamtame ya isar Michael ibadei osi jonganang po bail ai ya titsmai hagane ka por pan promise ya pi idkhot BDP koblai shibun sir thank you sir ya kan ka jing one kloi jing pi hapo kasnong jongi tena kaliang jongi ru nangdu nang lesak mat ipen bena baladon kino ki ba persang ban pun pumar snong ibadi ibabam ban kerang klamakor inam map nang lesak mat idkhot BDP jong kasnong ken trekam na do mantakan ka si banang lesak mat kan long kasnong ka ba suk chong sai megalayapost.news